U samla Lambok Starwell Marngar, President ba rangbah jong ka seng Khasi Student Union, ha kane ka sngi rakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 187 snem jong u Syiem Tirot Sing Syiem, u nongïaleh laitluid jong ka ri, u la kyntu da kaba ong ba kum ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ba ïa ka malade ban ïa buh noh shadien, hynrei buh noh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U la pynsngew ruh da kaba ong ba yn nai shah pyndonkam bakla, namar ba la ïohi ba ka la sdang ka jingshah pynthut ïa ka jingïaid lynti jong ki seng bhalang bapher bapher da kiwei ki lad ki lynti ban theh umphniang. Hynrei ki samla kiba don ïa ka mynsiem kaba shynrang kim dei ban tieng, hynrei dei ban ïaid beit shakhmat. U la kren bynñiaw ruh da kaba ong ba bun sien ki jingïakren ki la sahkut tang ha ki saw kynroh jong ka Secretariat, hynrei ym dei ban duh jingkyrmen. La pynkynmaw ba ha u snem 2018 ki la pynsngew ïa ki mat jingdonkam ha ka sorkar, bad kawei na kita ka long ba ka sorkar kan wanrah noh ïa ka aiñ ha kaba ïadei bad ka thungkam thungjam kaba long kaba khuid kaba suba. Shuh shuh u la ong ba ka jingdawa ILP ka dang dei ka mat kaba hakhmat, ki paidbah ki ïakren shano kan ïalam kata ka jingdawa ïa ka ILP, ha ka jingïohi ka long ba ka sorkar jylla ka la shu kmen tang ba la pdiang ïa ka rai ban pyntreikam ïa ka ILP. U la pynkynmaw ruh sha ki 60 ngut ki MLA da kaba ong ba yn nai ïalehkai ïa ka sur u paidbah, kum ki khun samla kin ïai lur ïa ka dieng tyllaw ban pynrhem ïa ka jingïaleh. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangtei na hapoh ka Hima Nongkhlaw, wat haduh ba la shah pynrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Hynrei ngan kdad shaphang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih laksa na ka por sha por. Ki nongkren dei pynkynmaw kata ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïa khih ïa ksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh para snam, ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngewbha ban ong, nai ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kata ka long ka kamram ka jong ki kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah. Khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ki dieng tyllaw ban pynrhem ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang ki shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong ki para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa, shu sahkut teng teng ha ki saw kynroh hangtei hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha ka sorkar. Kawei na ki mat kiba ïakren, ba pynsngew, ba pynshong nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Ban wanrah noh, ka sorkar ka dei ban wanrah noh ïa ka aiñ haba ïadei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei sha lyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïa ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam ha kane ka step ka long, kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam khuid ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren, dang pynsngew uwei u samla ha kine ki sngi, u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, poi ha ka miej ban nyngkong, pan bai sha, boi ka miej ba ar ruh pan bai sha, boi ka miej ba lai ruh pan bai sha. Kaei kata ka bai sha? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, dang donkam sa ka bai sha. Hato kata kam dei mo ka bam tuh? Hato kata ka dei mo ka bam pong? Hynrei ka lyngba kane ka step ngam kwah ban phah, ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih namar ka bam sap bam pong hapoh ka jylla baroh kawei. Lada ka kwah ïa kaba ka jylla kan kiew, lada ka kwah kata ka jingkhuid jingsuba, ka synshar ka khadar ba khuid, ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam, ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ki ban leit hangtei hapoh secretariat ne ban shong assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weighbridge hangno, buh gate khyrdop hangno lum khajna. Nga sngewbha ka dei kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun ki ban ïada ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngewbha ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Mynne mynstep shuwa ban poi ïa na wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la i lypa kita khynnah skul jong sorkar ryngkat bad uniform. Poi Khyndailad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shatei shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap wei u dkhar hangtei hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon u DGP. Balei kim ïaid kjat shapoh border? Nga sngewbha ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla ki sngi. Ka kyrwoh kaba shai ka buh kane kawei ka ban ong ngi shu sngap jar bad ngi ïa long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewbha ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng bhalang ki long ki nongpynkloi ba shnong, ki seng bhalang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren na kaba shai sha kita pyrshang ban wad kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar namar ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Dang lah nga shah kynnoh ki nongpynkloi ba shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nang ïa shah nang tieng ban ym salia na ki ban jam na ki lhu na ki them jong ka jingïap. Te tang kawei ngi dei ban kynmaw ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ba ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, nga sngewbha ong ka ma lade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nai shah pyndonkam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng bhalang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim kaba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, kane ka sngi kam dei ban ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngewbha ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha.